5, declared Shri Shemborlang Rynjah of the Voice of the People Party, who has been duly elected from the said constituency, to be a member of the Khasi Hills Autonomous District Council, and that in token thereof has granted to him this certificate of election. Dated 24th February 2025. Ïoh ïa ka nam jop kane ka jingïakhun. Phi lah ban ïathuh kaei ka buit ne kata ka secret jong phi ha kaba phi ïakhun ïa kane ka election MDC? Namar ngi tip ba phi hap ïakhun pyrshah ïa u pyrsa jong u Deputy Chief Minister jong ka jylla. Na ka liang jong nga ngam don buit, ngam don kaei pat, tang tang ka jingngeit. Kumba nga la rai naduh ba nga sdang ban mih, ba nga rai da ka jingngeit. Nga ïaleh da ka jingngeit, nga ïaid da ka jingngeit. Hashwa ba ngan mih na ïing ban leit sha ka meeting ruh nga buh da ka jingduwai. Bad haduh mynta ka sngi ruh nga ngeit hi ba dei tang ka buit kaba nga lah ban ïathuh ka long ba dei tang ka jingngeit kaba nga la aiti lut baroh na ka bynta kane ka kam sha U Blei. Bad U Blei u la ai shai ïa kane ka lynti kaba nga ngan kit ïa ka lyngkor. Ba ngeit ruh un ai ïa ka jingstad ba nga lah ban long uta u MDC ba lah ban kit ïa ka lyngkor. Tang kata. Hato ka don em ka jingtreikam ka bor pisa ha kane ka election? Ba phi pyndonkam pisa ne em, phi lah ban ïathuh ïa nga? Phi, kumba nga ong ïa phi, nga ong ïa phi nga ïaleh da lynti da ka jingngeit. Ngam shym ïaleh da kano kano ka lynti da kawei pat ka bor kaba kiwei. Ïa kiwei ki party, kiwei ki kyrtong ngan ym ong ki leh da kano kano ka buit ne ka strategy jong ki. Lei nga ong ïa phi tang kawei ka long ba nga sngewthuh ka long ba, kumba ong ïa phi ba nga ïaleh da ka jingngeit, kumno ngan ïaleh pat da ka bor jong ka bor briew ne ka bor bymman ba ngan shu jop election da ka bor da kata lynti. Hynrei nga ïaid da kata lynti kaba beit. Bad na kata lynti kaba beit kumba ka party hikai ka synshar khadar kaba khuid. Lada ngi leit da kawei pat ka lynti kaba ym dei katkum ka synshar khadar kaba khuid, kumba lada ngi jop ngim lah ban pynurlong ïa kata. Hynrei haba ngi leit da ka lynti kaba beit, ngi leit canvass shu paidbah tang da ka nongrim jong ka party kaba hikai. Da kata ngi mut, da ngi jop ruh ngi ïaid thik katkum ka nongrim ba ka party ka hikai. Te ngi kyrmen ba kata ka jinghikai ka party kaba nga ruh nga don lang ha kata ka bynta, ngan ïoh shibun ka, ngi ngeit ngan ïoh shibun ka jingjop, bad ka jingjop kaba ngin ïoh ba paidbah u nai ha baroh ki constituency, ngin ïoh ban kurup ïa ka bor hapoh District Council. Namar ngi tip ba u wan ba ar kane ka jingïakhun, ki ong ba u ïakhun ha ka syrngiew jong kñi jong u. Hato lah pynong ba kane ka dei ka jingpynliem jong phi ïa u Deputy Chief Minister? Ngi lah ban shim ha kata ka rukom? Ym ïa kata, na ka liang jong nga nga long katba nga ïakhun ïano ïano ruh ngam ong ba nga pynliem ïano ïano ruh. Mo, mar u paidbah mynta, kumba nga ong ngan pynpaw hangne, kumba nga ong mynta dei ka kynti kaba ki paidbah ki hap ban jied ïa ka party jong u paidbah ne ka party jong ki company kaba nga ju canvass election. Te nga sngew kein ba mynta u paidbah u jied ïa ka party jong ngi, u shaniah ïa ka nongrim ba ngi ïaid, bad ka jingïaleh ka jong ngi ka long na ka bynta u paidbah. Kata dei ka ngam shym ïaleh bad no bad no ruh, ngam shym ïakhun bad no bad no ruh. Haba u paidbah u ai jingkyrshan ïa ngi ba nongrim lyngba ka party, te kata hi kaba na ka liang jong nga nga ïaid. Sa shisien nyngkong eh nga kwah pynpaw ïa U Blei Trai Kynrad uba la don ryngkat bad nga naduh ba nga shim ïa ka rai na ka bynta ban mih ïa kane ka election MDC. Bad naduh ba nga sdang ban ïaid ha man ki shnong, ha man ki jingïalang, ha man ki meeting baroh nga ïohi ïa ki kti ba don bor jong u. Bad mynta ka sngi ruh, wat la ki paralok mynta kine ki sngi, khyndiat sngi, sngi ar sngi, ki la phone ïa nga da ka jingdiaw mynsiem. Hynrei nga ong ïa ki ba nga ruh nga la pynkhreh na ka bynta ka jingjop ha ka 24 tarik. Bad shisha ruh U Blei ïa ka jingkyrpad ka jong ngi baroh u la sngap ba u la ai shai kane ka burom na ka bynta ban trei ïa kane ka lyngkor ka ban kit, ym tang ïa mynta ka Lyngkdem Laitkroh constituency, hynrei ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Nga kyrpad ruh, nga kyrpad ruh ïa phi ki paid nongkyrshan ki jong nga ba ym tang ba phin duwai na ka bynta ka jingjop. Kaba kongsan eh ba phin buh jingduwai ba naduh mynta ka sngi nga la kit ïa ka lyngkor na ka bynta ban trei. Bad nga ngeit skhem, bad nga ngeit skhem ba ka jingduwai ka jong phi ka long kham khraw shuh shuh ba nga lah ban kit ïa kane ka lyngkor. Ym tang ba ngan ïoh ban rung na ka bynta ban leh ïa ki kam hapoh shnong hapoh thaw jong ka constituency, hynrei ba nga lah shisha ban ïasaid ban trei ki kam kum uta u nongmihkhmat na ka bynta ka imlang sahlang, khamtam eh na ka bynta ka lawei ki pateng. Ïa ki kam baroh kum ka party ka la pynkhreh, ngan ïeng ba ngi ïaid ryngkat bad ki nongïalam jong ka party. Kumba phi angnud nga ruh ngan trei kumta, ngan ym shet shukor ïa phi. Ngan trei kumba nga ong ïa phi. Kumba nga ong ha ka por, kumba nga ong ha ka por ba nga ju leit sha ki shnong ki thaw, ngan ym pynjah burom ïa lade, ngan ym pynjah burom ïa ka ïing ka sem, ngan ym pynjah burom ïa ka party ba nga mih, bad ngan ym pynjah burom ruh ïa ki paid nongshong shnong jong ka Langkyrdang Laitkroh constituency. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.